hakanegi Ugrish Bakhuid, tong Indowai, Nagabinda, Steve Felix, tong Niba, Barakega Sngi Kaminda Gasni, Indowai Nagabinda, Julia, Mary Katsimli, Bat Lumburlang, Lindo Marshillong, Nagabinda Ki Ingasem Barakawe, Gajinkwai Jinkia, Indowai Nagabinda Gajing Jataid, Bam Jukut, Mensian Marcel Myrthong, Indowai Nagabinda Kong Sno Simsad Baron Hapadeng Jimpang Bajur. You rise down, Master. We know about life, but like a song. Kopara, Tongan Pintri Balayalade, Hakaneki Ukrish Bakhuid, Kabangi Shimenda, Najingai, Nalaki Ingasem, Tongin Shimenda, Kumbangi Shong Hatpoki Mane, Bangi Duwai Shirhem, Bart Kadbangi Idia Jizu, Kinmao, Nidang Yomar Jing Lai Luit, Naki Jinge, Jingshitam Jongi Baro, Baka Jingi Rujisu, Kanang Sutir, Hapo Jongi, Nadu Bastang Hadu Bakur, Jonganeki Ukrish Bakhuid, Aiba. Kat bor jisu kanam pau hangi vei pai vei haki kamba per hala ka jonga jingang nut ka jing tumo jongi nginang duwairu nagabinda ki bapangi bashitam ni duwairu nagabinda ka Bible convention ha ka singi se jain par ni duwai nagabinda baharo ki bru ki bapin khare nagabinda ka paska bakindup laban pla bhai ki pop bakindup laban khala ka bamud dak basau tui ki pop barro Ha kerteng upa baru kon baru mensiam Bakhuid. Amen. Kajinga jongo try jongu Jesus Christ. Bar kajingir jongo blai upa. Bar kajingya selok jongo mensiam Bakhuid kendon rengka bat pi baro. Rengka bat piro. Kohimen ko para tongin sange shipor ban kuslai halakado nur jongi halor baro ki pop halor baro ki benda kabangi don kam ban light luid. Kajing light luid kawan changi kabangi idia jisu kabangi jan badu jisu bad nginam pentimai kajingi jongi badu jisu khabangi pentimai ya kajingi jongi badu jisu ngila ban isi ya ka pop bangila ban jingai na ka pop shim ya ka jingarai benta da ka ba idia jisu Jisu be id pelai lud yangi ni kwa ban id kam shirhem yame bangi kwa ban kentai tru malla ke benta janga pop naga jingim jangi yarap yangi ko Jisu isne yangi ko Jisu nga pala how play badon board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkhat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala janga Daka jingle palat chunga, daka jingle palat bakrabe chunga, namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid, kabayasa kataisoti, yaki angel patkiri kui, badiapi ko himen ko para, pandawai nakabinda chunga, how try ublay chungi, ublay badon bor baro nis sene yangi, barendala mapi ki pop chungi, unyalam yangi shaka jingim bam jikuk. Amen. Traiken ratko bleisne yangi Traiken ratko bleisne yangi Christo matko Christo rap kono Benim jangi benim
bangin ya duwai nagabenta ki jing tu mushimet bangin trang bangin du roy haga jingi du Chris but ngin pin klarchi sendon na baro jait ki pop but ke jingya de jungi duwai ru nagabenta ka Bible convention nagabenta ki bapang ki bashitam ki bawan nagabenta baro ki briu ki bawan ban plai ki pop ban pin yasuk badu trai bakinang yo jingai jingor ku halo jungi Koblei uba Yisune, the penshai yaki donu jungi kun jame, yake bela pinkui, daka jim penchitam yalade. But hakito, kibamela pinki, yakamen siam riubale, the eye, haka jing spoon jame, yaka jing shash cars no sene, haba ki duai. Dautrai jungi Jesu Christu kun jame, uba im but sen sharing katbat me, haka jingelong kaway jungamin siam Bakhuid, uble junom la junom. Amen. Kajing pule nak kitab u Daniel nong tu lupa. Hakitu kisngi usim Nebukadnezar ulaong hato kadai shisha ko shatkar ko meshak bat ko Abednego bapim shem tre ban shakri yaki blei jonga lani ban mani yakador ksiar kabanga lapenyang. Te menta lada pikloi bandem ngon bat ban mani yakadur kabangala thau haba pitang shuyo sngew yakajing sawa jong katuroi kasharati kam Myrthong kabajan kadoitara katangmuri bat barok kijat jingput jingtem kan bahaya pi hendrai lada pim mani yaka en sabret ya pi shisendon hapok kalawarding barahem bat uno uta ublei ubala ban pelaja pi nakikti jonga ushatkar umeshak bat uabnigon kila jubab ya usim ko Nebukadnezar ngimdon kam ban jubab ya pi nalor kane kakam lada kalong kumta ublei jongi ya ubangi syakri ula ban pelajangi nakalawarding barahem bat unsa pelajangi nakakti jongpi kusim Henry wat leda umle kumta to tips kem kusim kanran bangim syam syakri yakiblei jongpi lani mane yakador ksiar kabapi lapenyang te Nebukadnezar ula bitar lep bat kakmat jong u kalasau kerang daka jingdom ya ushatkar umeshak bat uabnigon ula hukum ban pen rehem ya kalawading sa hinyau syak ya kaba kajurhem bat ula hukum ya kiberiu kibaklain tam naka perton sipai jong u bakin te ya u shatkar umeshak bat uabnigon makin berat ya ki hakalawading kabarhem te usim Nebukadnezar ula lengok bat yang shisendon jot ula ong hakinong nong aibut jong u hato ngimsyam labret syapok kalawading ya laingut kibriu bala hukum kila jubab ya usim kadai kumta kusim kila paik ula paiktin henry ngayoi saungut kibriu kibom syak hukum kiya yat hapadeng jong kading bakim syam mong bat kadur kmat jong ubasau kaikum ukun jong kiblei Nebukadnezar ula ong to ya ro ya ublei jong ushatkar jong umeshak bat jong uabnigon ubalapha ya uangel bat ula pelat ya kisyakri jong u kibashanya ha u bat kibala penpulom ya kahukum usim bat kila IT yala kamet ya kaba syakri ban ya kaba syakri bat mane ya unu ublei laitno ya ublei jong kihi kaktien jong utrai Yisawa ya ublei
bar rus pa sa pulai. Long blacker kumame utrai ki kwa jongi badeya rojunon alojin taubaro long blacker ku gerdo gerteng Bakhuid jongme badeya Yaro you try, O Christ Jesus, enjoy masap ka gospel jongu. Upre umim tanda ukum, Henry yaman lakaktin kebamin kasyun turuplay. Yaro you try, ngap ka gospel jongu. Utrai undon rengka bat pim. Ka jingpuli naga gospel Bakhuid kat kumya anis. Kau kurang hame ketrai. Ujesu la ong hagi ju ke balangait khabu. Lara piyaisa hagak tin jonga pilong dashisha ke senran jonga. Pat pen satip yaga jing shisha, barga jing shisha kan sapralai luit iapi. Kila jubab yavu, ngilong kikun kiksiu u Abraham, pat ngimpat ju long kimraw jongno. Tekumno me pat me ong en sapralai luit iapi. Ujis ula jubab yaki, shisha nga ong hapi. Jaru bale pop ulang umraw jonga pop. Umraw sadu hayin. Henry ukunte usa shijunaw. Te lada ukun upalai luid yepi pen salong ki balai luid da shisha. Ngatip pilong ki kun kiksi u Abraham pen ban pitap ban penyap yanga. Namar ba kaktin janga kamdon jaka hapi. Nga kran syapang kata kaba nga yoi badupa jonga. Bat pipat pile yagata kaba pile yusngo na upa jompi. Kila jubab yabu u Abraham ulong upa jongi. Uji sula ong haki lada pilong kikun u Abraham pinjin dalale yakaba u Abraham ulale. Henry minta pia wat ban penyap yanga. Ubriu ubalakren hapi yaka jing shisha yakaba ngala yusngo na uble. Kane kamde kaba u Abraham ulale pi pille yakikam jongupa jompi. Kila ong hawu ngimde kikun pongka. Nidon uwe upa ubalong ublehi. Ujisu la pai ketin yaki banda ublay ulong da shisha upa jombi pinjin da id yanga namar ngalami ban ngalawan na ublay ngam shimwan dalade Henry mau ulapa yanga ka gospel jong utrai Kucing yaro yame ku Chris.
ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ ki sinran jong Jesus ki idiau Jesus ki idiau ble ki ngeit hau ble habangi roy ha ka jingeit pat ka jingi do ble ngin salong ki ba light loid ladang ngim ngeit bat ngi idiau ble ngimla balong ki ba light loid lano ru em ha ka jingim jongi ngios ngo halor kaneka benda minda kasngi ki parisi kilawan kirli bun ki jingkirli jisu henre kim shim long ki bru bala light lui kilong ki bru ki bala shatte shakum ha ka pop bat ka pop ka senshar yaki bat ka pop ka khangla dia kiru ban pidiang eu jisu ban ngeit hau jisu badu jisu ong pin satip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan perlong epi ki bala light lui tang haba ngi roy ha ka jing tip ya ka jing shisha bau jisu long ublay jongi badu jisu don ga bor ban pen koid yangi bau jisu don ga bor ban pelai lud yangi bau jisu don ga bor ban kindiu burom yangi ngin salong ki kun ki ba snow per ha ka jingem jongi ngin kalalong ki kun ki ba timai ha ka jingem jongi henre ladang is sakut ha ka jing snow to bakala bad ka jing snow to ka ba khangla di yangi na ka ban pediang yau jisu ngin long ki kun ki ba im ha ka jing long mrau but ngis ngo ban pen shai shushu halor kane ka pang na ka kitab Daniel shapang laingut ki kun samla baladon jinget baladon jingid ublay haba kila ngeit haba kila yid ya ublay kila long ki balai luid wat lada ki don saudong junki ya ka jinge ba bon jait nadu us bad baro ki nombur jangu kila kwa ban peniap yaki henre kila yang scam larangi pet benia yaka jingem junki omde tang hakene ka por kila long ki baslur henre kila long ki baslur wat nadu dang kam kinna kila long ki baslur kila long ki banget but kila long ki ba im yaka jingem compare ban yaki way pat ki broyu what haba ki don bon ki lat kalendi ban im kumba im yaki way kila jid yaki jingem ki ba kam khoi ban ngitip ka jingem junki hakas ying kai haki ying im haba ki sipai bat ki shakris im ki la tarwa yaki yaki jimbam ka ba bang bahad badap da bon jai ki jimbam kila jid ban im da ki jimbam kaba bajur ne kabam bang kila ang ngim kwa kim kini ki jimbam siem henrengin bam ya ki bam jimbam malumala bat kila im kila roy om tang ha ka dojangi henre kila roy sted ha ka jingim men siem kila roy sted ha ka jingi duble kila roy sted ha ka jing slor bun sin ngilong ki bruyo pasiem bun gi jingrai ha ka jingem jongi kamda me ha ka ne ka por Lent ngi ong ladang ngim yo bam ngim bam ladang yo pahu ngi bam pahu kane ka de ka jinglong jongi ka ba ya de bar ka jingim men siem ngilong ki bruyo ngim da perking tan e ha ka men siem jongi ngilong blem kadba lap ngile ladang ngim lap e ye ngim le henre ladang ngim lap ye ka lat ke lendi ban le pop ngile pop ladang yo ye ban pin bernya ya lade ngi pin bernya bait ngim don ke jim perking hadu kata ha ka jingim men siem henre kini kila ingut ki samla ki hikaya yu kilong ki ba perking namar bale kila yo madu jisu but yakar jingrai jonki kila pin scam kila yaine ha ka jingrai jonki wan haba don jim pen shoy kim shim lakalan bon sin ngim don jingyai ne ha ka jingim men siem jongi ngilong blem ngilong kum ka sla ha ka ler kadba wan ka ler ngiki ba kadba nangkwa ngile ki kam kane kalong ka jinglong jongi ngila ban puson ya lade hala ka jingim men siem henry kini ki laingut ki samla kila yang scam but kila rice scam but kila yang sakiru hakamat uble naga benta kaba kila snawutu kila shempang bat kila rai haba kila rai kumne kai kabala jia wat haba don jinge hakamat jongki kim shimla ting uble wala penslor yaki
ublay wala pen klein yaki ublay wala yada yaki ha ka jingim jonki kane kalang ka jim mentoy ka bau jisu kren pen setip ya ka jing shisha but ka jing shisha kan perlong ya pi ke balai luid lada kim don jingi do blay lada kim don jinge thau blay kimla ban yang hakamatus iam banong bret no yang isha ka levading im ting shu lada de manging inong what num bread ngin kongo no yame kos lada me kwa bangin mane yame ngin mane bait namar wale ngim don jingid ngim don gajing shanya how ble ngin kongo bait kadba pin bor ki bru yang iban le henry ke jingid bashisha kan palai lud yangi ke jingti bashisha ya jisu kan palai lud yangi bad habangi don kane ke jingid habangi don kane ke jingslor habangi don jingid ngin pinmi yau basau ha ke jingim jongi lesing ilong away lesing ilong arngod lesing ilong laingod lesing ilong sangod ha ki ingasem henre lada bar mangi yang yalong kawe bad kawe ke jinged kawe ke jingshania ha ubale kawe ke jingid jesu kaya ka ban sajia kata ke jingyatali jongi ha ke jinged kan perlong yang ban pinmi yau basau yau bazan yau ba henrio yau ba henyu yau ba shipo ha ka jingim jongi Ngios ngo hakane ke jimpule wadu sim ula bread laingod henry kadba kidang sa hakat lawading ula mi ubasaw hapadeng jangki ngide balang kristan bakholoy ban kongo ya ka jingkar jango bale ban pinmi yau basaw Jisu kren pensa tipya ke jing shisha but pensa long ke balai lord Jisu on lada piai ne ha ke jinged unsa mi ubasau ha ke jingem jampi unsa mi ubasan ha ke jingem jampi unsa mi ubah shipo ha ke jingem jampi ha ke ingasem jampi utau basau ulang uble kabor jang uble ke jingid bajanai jang uble ke jingya da jong oble badu jisu un pen kalain shushu yangi ha ke jinged kane kalong ke jinglai loid khaba ngila ban yom mad ya jisu happadengi jinjar babon jangi haba ngila ban yom mad ya jisu happadengi jingale jangi haba ngila ban yom mad ya jisu habo baraka parte kayale pershayangi ngide ban wad ya basau ha ka jingem jangi ngide ban lap ya basau ha ka jingem jangi ubasau ula balong kambon shushu ha ka jingem ladapi don chipongod ha ki inga sem jangi ngilaban long uba kadwe ladapi don chipongod ki kon bad kimi ki pa kadarngod uba katlai ude ban mi ha kata ka jinge kabamod piki kimi ki parangat bad baro chipongod ki kon pide bandon ka jinge kawe ka mensiam kawe ka jingmod hakamat kino ki jinge bangin nom kalon bangin nom kongo ya kapop kaya ka ban sajia unmi ubakat lai hakata ki ingasem lada shumudur pe don arpongod haki ingasem rangkat bat ki kon gik siu unmi uba arpo wengod ulong ujingya da ulong uberle kalong gabor jong ka jing shisha kan pin salong ke balait luit ko himmen ko para pi ki bas ngap yanga lese pi ngap na ying lese pi na ngap na ga jaka tre jompi kep klamper henre pide ben soto katshaba pide ben don pide ben ra ya ka jinged haba piles ya ka school pi kinna ba yid pide ben ra ya ka jinged haki parlog jombi pide ben long kinna uba pinmi ubasaw ubasan uba henryu hapadengi parlog lemba ka jinged jombi kane kalong ka jimod kabangi ong pensalong ke balai luid jisube id kerko kardo yangi pen scam yangi haka jinged pen klein yangi haka jinged yame bangin e shirhem yame balemba ka jinged shirhem ka jinged shirhem ngilaban pen mi yame hapadeng jongi ba melong uba saw melong uba ar melong uba lai melong uba hindriu haka jingem jongi ben yada ben sumar yangi en yaro ya utrai Jesus Christ Amen.
tongin playa ka jingit ka jungi ngangit Hau play pa dan bor baro. Unong hau penai kaknido. Pada Yesus Kristus unung marway jungu. Utrai jungi. Yau bela puna mensim Bakhuid. Yau bela kana ka Maria Taïew. Yau bela shalabin Pontius Pilatus. La sanar panayo. La yap la tepyo. La kiasha gibaya. Haga Sngi ka Balang la mi pane gibaya. La kiu shabane kushang shakamonu play pa dan bor baro. Nang down wine pat ben bishari gibayim bat gibaya. Ngangit ho min siem Bakhuid, haga Balang Catholic Bakhuid, haga jing yasulak irikuid, haga jing mab igipop, haga jing mi pat kadok, haga jing imbam chikut. Amen. Balai spa nyopo. Play background, top jazz go by. Ting I di bangi terwai. Wine bad ku bali bernai. Mahu pajomi To ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallong ka ba pniang khun hau bleu pa ba don bor ba ro To try piteng jing knya na ki jong pi na ka bata ka jing ro ko ro ma piteng jong jing mo to yang i pada ka Balang ko jong baro away. ai ba hame ko trai en pen karpang ya ge jing tarwa kinia kiba mehi mela ai ba enterwa shaka buram ka kerteng jame knam ban pen karla ya kihi shaka jimpin kia yangi dau ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pi. to kentiu yala ki donut Ikan tiwa ki shao tongin aingu ya utrai ublei jangim Kai song hok bat kate. dashisha kalangka ba shanghok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpeni miyangi hamalla ka por bat ka jaka ba naingu yame ko kinrat ko pa ba kuit ko ble badan bor bat bam jikut lem namar lemba ka jingsha shitam ba penim jangu kun jame ka perte baro ka we kalanang ban pla ya ka buram bam jikut jame na ba da ka bor ba pla janga dim pana me pen pau ya ka jimbishar jame ya ka perte bad ya ka bor janguta ya ubala sanar pana bad kunda kenrat rengkat bad baro ki angel bad ki rikuit ngiru ngiaingu aidem yame kadbangi penbana daga jinkamen Bakhuid, Bakhuid, utrai, Bakhuid, ublegi pai, reng bad betegi dau, daka buram jongme. Ruayu sana syatrong, ruayu sana glemkut, ruayu sana yublei juno. Yaro yutabawan, aga gerteng utrai, peneng bak betegi dau, daga buram jongme. Ruayu sana syatrong, ruayu sana glemkut, ruayu sana yublei juno. ko himen ko para hagane ka por kabaken tang tam tonginang IT ya ki jingang nur jangi
Bangilong ki kun ki bashania ki bange ki bayishirhem ya utrai. Ai ba omen siam ba kulina ki kayang i balong ki baslur kum ki ne laingut ki samla knamba unmi ubasau hapadeng jongi banyarap yangi banyada yangi. Dashisha melong Bakhuid ko trai kata mei jong ka jingkui barrom. Nyamar katang ikar padia me to pen kuit pen kantang ia kini ki jing tarwa jongi da ka ba paya umen siam jame kumbo umjer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bagasna jongo trai jongi o Jesus Christ. Hakapor baladino yavu badala kamons ngabha ula pediang ya jing shashitam ula shim ya upu badda ka baingu yame ula kedia yavu badulai halagi sinran u ong to shim badda bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti na ka benda jumpi. Hakaju kira kamenda halale bam ula shim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ula aya ka halagi sinran u ong to shim badda di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batti mai bad bam chikku ya ka ban penmi na ka binda jambi ban na ka binda ki babul na ka binda ka jimma pi ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ko snam bakar do jangu Christ to pen kuid yangi pen kuid ya ki min siam hadim pen kuid pen koi pen kia ki bapang ki bashitom ya da yangi nau bamen na ki kalam kajimaya jongka jinget Katasin bagi bang yune upu bagi enakane kakuri ngipen benaga jing yang jong mikutrai tada Namar kata ngi ki bapin mendaya ke jingya bad jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jimpeni ngi raing waidem namar melanyu yangi ki babit mania hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi vri ngi kar padia me bangi ki bayo binda hakamet bagas namu kris ngi long ki bela pinyat likhawai da umen siyem Bakhuid takan mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte But the penjana yaka haka jingin, Renkat badu Francis of Bakhuid jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but Bauru kilingto, but Kirinia. Takan mau lemro yaki himmen ki para, Shinrang bat kinde, Kibalayoti adaka bakerman yaka jimmy pat, but ya Bauru kibala clad no haka jingisne jamme, Topdiang yaki shaka jing shaka koma jamme. To isane yangi Bauru ngi karpadia me, Barinkat but Kamaria taste or Bakhuid kakami jangobale, which also Bakudu Kurim janga, ki apostol Bakhuid, who Francis desires Bakhuid, but Baru ki rikuid, kibalapin sobaya me pateng la pateng, Nil longi babit ben yo ben dale magajingim bam jikud, but bangini ro, but fin don buramya me, da ukun jamme, O Jesus Christ. Javu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jung men sim Bakhuid barok keburam bad ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko paratong induwai ba ke jinghe jungi kan roi stet bangila ban pinmi yau basau basan bahindriu pa arpowe haka jingim jungi man gasngi kanam bangil long ke balait lui pa ujisu undon bara por batni hamalla ke benta janga jingim haki kam ke jam haka puli ka putti ka leit kawan haki jimpang jing shitam baro kamda mengi duai ron benda ka Bible convention haka ne kasing sai chai ko pa jingim ba bening kalong ka Bakhuid ka steng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin do kumba bening toai yang imenda ka jimbang jingi ka ba hala kasngi betamap ni rengkang jingi kumbangi rungi map ika belesni yangi padwa telam yangi shaga jintan shoy and right applied yangi na kasiniu
Top light yang ingi karpart ko try na jing senior barra. Haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba da ka jing arab ka jing isne jamme. Ngi light bara bona ka pop banginyo jing edan haga jing jin jar barra. Kat bangi dangap kemelindi ya ka jing garmen Bakhuid. Bat ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Namar ke jume ka long kaima ke jume ka bor ka ram jinam lai jinam. Ko try Jesus Christ me u bela ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy. Ka jing suk janga nga ai happy. Wat pedi ki pop jangi Henry ya ka jing ai janga balang jamme. Bar ha ka jing spoon jamme. Tai haka ya ka jing suk bar ka jing ya tele ka wai kat kum ka mon jamme. Mame u ba im bar da basensha jinom la jinom. Amen. Ka jing suk ko try kandon barabo rengka bat pim. Rengka bat Dap da ka jing do Kristo ngini ai markelia. Hakami ukon lambro jang bale. Hakami bakit na ka pop jang prate. So kito ki bala karcha ka jing kawai jang ukon lambrot. Bukan rat ngomong basyong hal menurung bawa ying jonga. Lesyong tanah ketien berkonsing jonga saksiai. Karmet paris nyam jang berkandri na syak jang imam jika. Jing it me nama
utrai Jesus is no ngo yame nagabinda ka jing don jame haga jingim jangi ve pai ve haga communion Bakhuid but communion men siem mela one hapo jangi mela one hapadeng jangi mela one hakinga sem jangi Jesus e what namino yangi marway pelang yangi ke baslu pelang yangi ke bangis sherhem yame pelang yangi ke basanya teli telan yame but hapadeng ke jinge babun jai melong ubasau haga jingem jangi melong ubahinriu haga jingem jangi bangin yang madia me man ka kelipmat bangin nong snow marwe hakamat ke jingele bangin yo jingedana me ko Jesu ya da sumangriangi pen koi pen khia ya ke bapang ke bashito what hapadeng ke jingele jong ke jimpang ke jingshito ke jing janjar babun jai ke jing duk but ke jing snow marwe but ke jing so si babun jai Jesu yang lam batni kershan lem yangi but pen mi yangi pelai lud yangi kumba melang om pen satip ya ke jing shisha but ke jing shisha kan perlong ya pi ke balai lud kumba mela pelai lud ya kita ke lai ngur ke samla aga badon but mame but ki Jesu pelai lud yangi ru iwei pa iwei mahbangi don bon ke jinge ni aiti hame ya ke jinge babon jangi ke jing jar jangi ke jing smokot lad jangi play lad yangi ko Jesu wad ladangi don hapadeng ke lawad ding pelai lud yangi nangta ya da sumari yangi pendeng yangi Jesu habangi pangi shitam Jesu wan ban pentan da ya ka met ka par jangi ai boring Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah ko himmen ko para tong induai nagapinda ka jimpen jempura ha na ki jimpen shitam shipar banginang yo jing jai jai kamen siam jongi nabaro ki pop jongi koppa obahabane tai baga jinge ba mela ai kani hau kun jamme u Jesus Christ u himmen jongi pat ba katlit ging jonga jingi spoon kan klang agi donu jongi tau men siam Bakhuid kan kersiu biang hangi yang ka jing kermen bala kerku nagabinda ka jingwan jonga hima jamme tai ba ka jinga e jamme kan pin kala duriangi shaginong lur lingka bam chu shantai ban bet yaki sambai jonga gospel tai ba ki to ki sambai kan pin kala dur na shapo ya ka jai ben riu badi ka perthe mariam barong kawai ha ka jing kamelin di batikana ya ka bening batimai bad ka perthe batimai haba enda yaki bojung ba men na bingno ka burom jame kan teng sai junom tai ba ka jinga e jonga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jonga jing karmen ya ka jingang nur yaki tia jing kan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sa priang ya ka jing komen ba jing suk jongu nam sius pa jongi satala ka perte shame ko blai jongi bala kerku junam khalong ka burom ba ka jing ya ro junom amen ko pa jongim ba ha bening kalong ka Bakhuid ka teng jame kan ban ka hima jame kalong ka mon jame ha kan deu kumba bening toy yang imenta ka jimbang jongi ka bahala kasni padama bingi ren kham jongi kon ba ngi rungi ma ka belesni badwa telam yang isha ka jimban shoy han rei ta plai tingi na ka basniu amen kublai ko maria kabarap daga jinae utrai dan bat pa daga kuye pa nam pe kinde palagar kuya usopo jong pa Jesus ko maria Bakhuid ko mi jong play tuai na kabinda jong iginom pop minda daga por ka jingyam jongi amen ka buram hau pa bel kun badamen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamiling kom kunjanta para won amen tong in ya tuai
To ki jimmaya ki bangilayop pediang kotrai kinai hangi ka jimpen kaid baken jabning knamba kin site kudi ki jimlin basiniu jungi donu jungi but kin pen klein ingi da ka jingeda bam jikut da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengkad but pim Ringkat bat piru. nguya ka kali jambi karpadi ki jingarku to snap ko blay badon bor baro ya ki jingar par jungi pai jame but hakito kiba me ai ka jingkarmen bashania ha ka jingir jame to snga baro banai ye uso janga jingis ne jame dau kreso trai jangim Amen. blay badan bor baro en karku ya piupa baru kun baru mensim Bakhuid Amen. kilai sok ban pen banaka ko barbaba jungu trai daga jingim ka jampi Nisango yaw le. ko himen ko para wadnum klet ban peit bad puson ya ge jingi kai halar ke jimpla pop mentagas ngingela ai halar ki pop jungu men siam Bakhuid bad pershayo men siam Bakhuid halar sautuli ki pop bayam hakamato ble pisngap ban nanda samru sa katba la da pidon bun ki bru haka contact jambi snaba samlem bad kramba kane ke jingi kai kan poi bar ki kerstan ha Rikasi Hills bakin penkreba benda ke jimpla pop hakane ka ayom Lent Nombaran rip hau. Kapuram hau pa berkuno mensim Bakhuid, kumbang long ba menengkong, kumjum tam berabor jangan la jinam amen. Enyero yutra Jesus Christ, jinam la jinam amen.